kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi ka channel sing bahal subscribe na manta Hadin bagaseng HNLC kala depan pendapat ba bakala weng no iladi na kami jong kajing keren sung bat ke sarkar pedeng ke sarkar jela kaba kaseng HNLC kala depan penbena na du kala terik jong mentau banai jong snem arhajar arbeu lang bau ba san kupar nong trau ubadai u general secretary jong kaseng HNLC kawai kijing tho kaba nagaliang jong ba san kupar nong trau ula post hapo ka FB page jong u bat kini kikentin kilong kibakit jingmun ahaduk kata-kata bat tonginya sngam bat puli ya kini kijing tho kibala tho daw ba san kupa nong trau hapo ka Facebook page jong u kibaong kumni lapia ya kajai mriu jongi dalai ngut kibriu kita kilong kiriu ejri kinong shun bat ki ingkong selang man kalong kabadon kam ba uriu ejri unhap pan penyap shua yau ingkong selang man haswa ba un penyap yau nong shun wat ladadai ban hap ban penyap sipawan ni siteng na kajai mriu lejong lada ngi kwa bangin penbha ne tei thamai ya kano ngi hap ban penpat penpra shua ya ka nangta ngi sayo ya kejing tei kabapha bat kaba itenan kanehi kejing tho jong iba san kupa nong trau hapo ka Facebook page jong u ka kedeu shai ba kumba na kaleng jong kaseng HNLC kala dep ban pha da kajing tho sha kilat pathai kubor bat kala dep pan penapat ba kapor jong kajing yai up bat kajing yai sha kilakut kala dai kapor jong kajing yakun kabang klem pendem wain sasngap bat puson bha ya kini kijing tho bala tho dai ba san kupa nong trau bat sa komen hato pisngeu kumno halot kani kajing tho balot tho dai ba san kupa nong trau